Kanigadi All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ikasan li jana kimat bokong san jong ka khubor. Pelatpat ba Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi ya kerensan transparent taxation honoring its honest ban ai buram ye kinong nong siu khajana ki bala le hok ilaka kamram. Pen kre ka jela Meghalaya ban rakhe ya kalungku silai lu kari ka ban long la sai ka sngi. Penbena containment zone ka sarkar Meghalaya ye kisnong ki bala mat ikijing yap kisnyang ban khanglat ikijing sapriang jong kajing pang African swine flu. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi nin kasi la pli bat pelat ba ye kerensan transparent taxation honoring the honest kabalong kajing aiburam ye kinong siu khajna ki bahok akajing siu. Menteri Rang Baduk Uloong bakani akan penklan ye kijing persang bagi sinjam ban thau thumai bat pensuk ya kerukom siu khajna kari. Menteri Rang Baduk ula pli perdaru ya kebenta ka babut jong ki sinjam penbhai ye kijing siu ke khajna direct tax kabaka jing tumu jong ka kalong ban pensuk ya ki rukom siu khajna bat ban ai busket ye kinong siu khajna ki bahok akajing siu kaban kentiu bat penklan ye ka yo ka kot jong kari India. Menteri Rang Baduk Uloong bah pedeng baro kisin jam bala shim da ka sarkar pedeng ban kenti ke jing yok khajana ka jing don ju kibri ki bala siu ye ka khajana income tax kala kiu shakumba ar klur siteng hakini kin ri news nem bala let wala ka ta Modi Uloong ba ka long ka bashisha ba hakari ka badan shis pa lai pho klur ngot kinong song snong kani ke jing siu kadang duna palat hi ki jing pun kre ban rakhi ke lungku sngi lai lu jong kari ha ka khat santri man ta ubnai ha kanong ba Shillong ki ya chaplang ha pedeng ki jing perking na kaliang ki bor panya district jong East Khasi Hills ka balakhang ye ka jing lumpat ba ban rakhi ke ni ka sngi ha ka jing rakhi ha madan pulo ka ban long la sai ka sngi na ka daw ki jing bam sngan ha ka jing long jing man na ka klam COVID-19 Kabor district jong East Khasi Hills kalakhang ye ka jingrong jong kiru patba sya ka second ground polo nadu ka si palai ka jaka ban penlong ye ka jing rakhi pat ka don jing thuru ban perkhing ye ka jing lang tangda ars pa san phomot ki brio ki ban kunthop ye ki ba khamboni de ki he sarkar bat e ka march pass one shimenta tang de ki lightly ki kun hol kata ka kun hol jong si pai CRPF first MLP battalion bat na Meghalaya Police Radio Organization. Kat ba kinong put ng tem kinlong na kaliang ki home guard. Nakadaw kani ka cap COVID-19 ya baro ki barong support jong ning madan jing rakhi onle ya ka thermal screening. Bat ki sipay ki banishim menta onle ka test na kabenta iwe haswa ka rehearsal bat on pensa karpang ya ki tat hadu ka sngi rakhi ka Independence Day ka tala sya ka sngi. Kayo municipal kabalatay hapulo Shillong ya kabalak milunti bakan plino hining kasi kala urlong ha ka ba Menteri jong tnat penresor jong sarkar Meghalaya ba hamlet sondoling ula pli ya kani kayo habdeng ki jingi don kat lang jong Menteri ka tnat ka koi ka khya ko jela ba hek ba du MLA jong North Shillong ba Adelbert nongrum ha kani kayo latmu ban ai dukan ya arspa khandai penyongut kinong di hapo kani ki jingtai kabala pentre de National Building Construction Corporation haba ajeng kren ka jingelang pli ba hamlet sandoling ula kentu ya kinong di dukan bakin sumar khu ya kani kayo bat ula ongru ba ha kani ka kep ba ka perthai situluk ka mat jing e kani kayo kalaban kentiu kayo ka kot kinong di jing di ki badan dukan ha kani ka jaka ha ka jing kren jug ba hek ula ong ba kani kayo hapulo kalong ka bala sandor bat pli jing mut da Menteri Rang ba barem jug jela Dr. Mukul Sangma Nyongwat ki pulit na kathan sa taylang mingi jong kari India kila yo pediang ya ka kusnam Union Home Minister's Medal for Excellence ha ka kam tokit na kabenta kasnam arjar arpo kini ki nyongwat ki pulit na kani kathan ki ba long napdeng jong ki chispa arpo wengut ki pulit akari ki bala yo pediang kini ka kusnam ki kunthop ya sawot na kajela Assam iwe na Arunachal Pradesh iwe na Meghalaya bat iwe na Tripura kani ka khubor kawan shipina ka All India Radio Shillong. Ha Meghalaya hadien ka jingpang African swine flu ko bala wanra ay ka jingyap jukis niyang ha West Giant Hills
West Khasi Hills, East Khasi Hills, Batribhoy District. Ka sarkar jilla kalarai ban pinbana ya ki Shillong ki balamat ya kini jingyap ki snyang kum ki containment zone. Usambut Menteri Rombak ke jilla ba press tuntun song ula pentip ba ya kini karai la shim kum ka sinjam ban khang ya ke jing shalan snyang na kini ki Shillong. Hakini ki containment zone la khang ban pniap snyang ni ban bam ya ke do snyang. Hamigalia sa khat sawut kibriu kila yo coronavirus kat kum ka kaipot ka banin ka sngi ka balakang tiu ya ka jingdon jangki berang syak sumano COVID-19 ha ka jela sya kan rius pa saw phongut kat ba lai phongut kila koit nin ka sngi ka balakang tiu ka jingdon jangki balakoit nagni ka jingpang sa ka san spa saw nyungut Menteri ketenak ka koit ka kya uba el hek ula pentim ba nakini ki khat sawut ki balayo thamai ka ni ka jingpang kat wingut ki dene East Khasi Hills District ki ban kenthop ya laingut ki sipai armed forces but prangut ki riu pat ba iwe riu pat ba na North Garo Hills but armut na West Garo Hills District kat hadu menta ka jingken jong ki bala sakta no COVID-19 ha Meghalaya kalong shi hajar shi spa khandai pu laingut ka sarkar India nin ka singi kala ong ba pala nyopo na ka shi spa kinong pang ki bala sakta ho coronavirus sakari kila kot bat kila yo mi ni ki jaka sumar katenat ka kot kya jong ka sarkar pedeng kala ong ba ka jingyo jingkot jong ki khan riu lak ndai pusan hajar ngut kinong pang covid kala long ka bala naga daw jong ka kom test ka bala le biang bat ngan ong biang tu bala le bnia salonsar naga jingbut dien bnia ya ki ba la bania bet yo ni uknyang jingpang bat naga jing ajing sumar ka ba ha ka kom ka bade hakini ki ar kusa kum ta ki bala la san pumriu hajar lai spa prapu lai ngut kinong pang COVID-19 kila kot kabala kanti ki jing ken jong ki bala kot nak ni jing pang shaka nyopo point nyo na ka spa ka jing don jong kinong pang ki berang ha pa ka jing sya sumaru kala nang duna bat kat adu menta kala poi tang ar punyo point ar nyo na ka spa habaken na ka jing don jong ki positive case baro ka sarkar Manipur kala hukum ya baro kinong hikai jongki college ki bapnia da ka sarkar jela batru ya kinong tre jong katanat higher education baki dan kam mandayo jingin jorshwa na ki bor ki beri kimi hashwa bakin penpau ya kanu kunuru ke jing sngow halor ki rukom tre kam jong sarkar shakila patai ku bor ha ka dorkas ka bla penmi dang shen ka director jong university and higher education ka ke Diana Devi kala ong ba ka jingbam ko ngo ban but perking ya kani ka hukum kala ban lam sya ka saja ka bakat kum ki kendon ka Devi kala ong ba ka tu ka ni kinong hikai jong ki college sarkar kila tho bat penpau ya lagi jing sngo jong ki ha ka bay day ba kom trekam bat ki program jong ko sarkar bat penmi leng ba ki tenat patai ku bor ka balong ka jing yu rat ya ka bor ka bahalor ka badai kimi yaki ka ying dorbar jong ka naglan kani ka di ku bor ka bawan na ka te ying dorbar bat ka ong kumni ya ka dorbar liur ka batang sisngi jong ka ying dorbar thawan ka naglan lapen sange no shwa klembu por da ulam phang jong ka ying dorbar u sharingain long kumet nin ka janmi no phai sngi ya kani jing lang la pen long khnang ban pendem ya ka jing da wal bakat kum kariti sin char jong ka ri ban pen long ya ka jing lang jong ka ying dorbar hapo kan rubnai ka dorbar nin ka si kala sedang banyat klem ka jing shim mentalang jong ka liang persha Naga People's Front NPF ka bala shim ye kalenti banam let ye shim menta ka ni dorbar liur ka jing pep dorbar jong ka liang persha ha ka jing shong dorbar ka ban riu jong ka yin dorbar thaw an jong ka nagalan halor ka jing ka no bala khot penlong ya ka ni ka dorbar nin ka singi tang ban pendep rukom ya ki kendon long dorbar hayin dorbar thaw an jong ki jela ka bala bu kendon da ka reti senchar jong ka ri India haswaban penkot ik kubor kini hilong kimat bakong san sa simpat pelat pet ba ang menteri orang bado kari Narendra Modi ya karinsan transparent taxation honoring the honest ban ai burom mi kinong siu khajna kaba kibala le hok hela ka kamram penkre ka jela Meghalaya ban rakhi ya kaleng ku si lai lui kari
kaban long le sai kasngi bat penbena containment zone ke sarkar Meghalaya gi shnong gi bala ma de jing yap ki snyang ban khang la de jing sapriang jung jing pang African swine flu kat tu ni ko khubor lakut ke bala wan shipina ko All India Radio Shillong.